Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Nga penrem ya ka jingle jong kine ki MDC ki basyong hapo opposition ba ki sngeurem ki snomong ya ki breu ki ba komen haki social media kamtam ha YouTube ba ki ong ba ki mnut chu ban page ki komen nomar ba ki bun ki ba kan tho omre gen ban pentut ki pat ba pisngeurem pisngomong te hajaka ba pin job biang hadin habut ru ki pat ba kin kentat no kenya pi dei ban accept be ka opinion jung pat ba ken hello bro ki ba ju kersan bhai ki video ki jonga na kapor dan ko ngas go ban ai play ya pi baro ki parlok ki bala kersan bhai ya ki video ki jonga bat ya kane ka YouTube channel ka jonga bat nga ai play ru ya ki to ki breu ki ba ju persa bhai ya ki video ki jonga bat kum juru ya pi baro ki ba pet ya kane ka video ha kane ka por ka menta te ha kane ka video nga kwa ban kren ya ki jing snyo khie ya ki jing snyo si jong kito ki MDC ki badon hapo ka opposition ya ki jing snyo khie ki jong ki halor ki comment ki ong ba ki bun pelat ki ba comment sneu haki social media hakaba kilakta ya kiru te nakalian ka jonga nga penrem ya ka jing thut ka jongki balai pia thut haba phila simti ya ka kam jongki pat ba de ki pat ba hi ki ba jete phi te phide ban sha kan phim de kan ban pun snap ki comment lada pun snap ki comment te wat mangaru ba ngale YouTube em ki bun bha ki ba comment sneu ki ba tim sik tim sang re ngam sneu ere namar nga khenya ki to ki breu ki ba comment sneu ki to ki breu ki ba shu kan tho kulmar nga khen ba ki de ki breu ki ba bi lada de ki breu ki ba start kim notre kim slan re ban kan tho tin sneu gum to ban kan tho ki tin sik tin sang ken re kine ki MDC ki ba syong hapo opposition pat ki ngorem ki sri laradon ki ba komen sneu ki laradon ki ba kentho ki ba benya ki na kalian ka jonga te ngong lada phidang ngorem ya ki jing komen ya ki jing panpau jong ki pat ba kamut phimpat long fit ban long MDC lane ki nong lampat ba namar ngi im hapo ka demokrasi katkum ka article 19 1A ngidon ka freedom of speech and expression takadaw ngidon kamban penpau lada ngi kwa ban penpau re nga kentu ya kinong komen pat phimde ban su penpau klebi phimde ban timsi timsang re pen i ya ki bentaba phide ban pen i gen supen i ba hak kalanti ka badai gen dai ban tim sang ban comment new re kumangal ong ye phi mentan ba mangi ki nong le YouTube le bun ha ki comment new la dai ba ki comment new kuma comment new ya ka YouTube channel ka jonga gen ngathai kito ki MDC kamut kila le da ki kam re na kalian ka jonga te nga sothu ya ka constitution jong ka rindi namar ngidon ka right to freedom of speech and expression lada ki comments new maknaru na kalian ka jonga ngam pan sngap re yaki namar ba nga khen yaki ba ki de ki breu ki ba bi nga khen ba ki de ki breu ki ba siteng kli ki de ki ba comments new ken re ki to ki bom comments new ki ba spen ibet ya ki bentak ki ba de ki pon ki ba de de
nakaliang ka jonga nga yaro ladadon kiba peni ladadon kiba komen nga yaro nre nga ong ya kito kiba komen sneu pat wat jumelin re ban komen sneu ken kane ka de ka jing kentu ke jonga nre nakaliang ka jonga te ngam so nre ngasukhen ba pide ki rubik pat ki bro ki balanang start ru bala ki pet ba phi komen sneu kamut ya phi kin ong be ba pide ki be balai phi komen sneu phim de kin ban komen sneu nre nakaliang ka jonga nga samrthi bat nga penrem ya ka jingle jong kine ki MDC ki basyong hapo opposition ba kisngeurem kisngomong ya ki breu ki ba komen haki social media khamtam ha YouTube ba ki ong ba ki mnut chu ban page ki komen nomar ba ki bun ki ba kantho te nakaliang ka jonga nga chu ong ki ba phimde ken ban persngap yaki breu ki badang bi chu khen bet ba kito ki breu ba kan thok kulmar ki de ki breu ki badang bi ken ne lada phis ngomong ya kito ki breu ki ba penpau lane ki ba pen i ya ki jing syaru nga khen ba phimpat long fit ken ban long kino ngalampat ba haba phila simti kum kino ngalampat ba te phide ban syak bet ken ya ka jing criticize jong kipat ba ya ka jing pen i jong kipat ba pidai ban sya bet pet kum u ba prestun tang syu i ya ki khobor ba mi u ba prestun ladang pet ki komen le la ima ba le cher khe ba ladang i ya ki khobor ba mi u kora samaru ngiyo i ba ki cher khe ba ki komen nre pet yaki kim objek re lada ki objek em lada ki dai ki breu ki bom sotu kamut yaki to kinong komen kin le da ki kam kin phakem pulit ru namar u ba preston lei u dei u minister ba dai pet yaka home police te lada dai u breu bom sotu ya ka constitution jong kari india kum u ba preston kamut ula ai pulit thar ya kito ki breu ki ba comment sneu ya ki video ki jong te nga kerpat ken ya kine ki MDC ki jongi ya kine ki ba syong hapo o ka opposition hapo ke HADC nga kerpat ki ba kimdai ban ngomong kimdai ban sokta ya ki jing komen ya ki jing pen i jong ki pat ba wat la ki komen sneu phim dere ban snokta chu khen be ki to ki ba komen sneu ba ki dai ki breu ki ba bi te chu khen be tang kum ta omre gen ban pen thut ki pat ba phis ngeu rem phis ngeu mong te hajaka ba phin job biang hadin habut ru ki pat ba kin kentat no kenya phi dai ban accept be ka opinion jong pat ba ken omde ken ban surem ya ki jiban pau ya ki jengkan tho jung ki pat ba chu khen bet ki to ki breu ki ba comment sneu kine ki ba penmong ya phi chu khen bet ba ki de ki breu ki ba dang bit ken de na kata-kata ken nga sa penmi ya ka video ru ba nga kerpat ya phi ki ba larung haka politik phim dei ban singorem ya ki jing pen i ya ki jing komen jong ki pat ba namar mangi ngidon ya ka hok ban pen i kat kum ka constitution jong kari india ka article 19 1a ka don ka right to freedom of speech and expression takadaw ngidon kam ban pen i ban kren habang iso dei ban kren te ya ki nong mikmat lajong te ki nong mikmat bangi lajit te ngidon kam ban kren ban pen i namar daka jing pen i daka jing kren ka jongi kipat ba ma phiru phi yo jing mut phi yo o jing tip de na kata kata
ngim dei ban sumong la don ki breu ki ba kan tho ki ba kren ben ya phi kaneka video nga sapan mi khnang kumne na marba ngayu i haki news ngayu i ba kito ki MDC ki ba shong hapo opposition uba tito sa chan bat ka to ka kong Greece kito ki penpau ya ki jing so ki jong ki ba ki don ki breu ki ba komen ki ba kan tho haki YouTube nakalian ka jong ki penpau ka nya ka jing so ki ka jing so ram ka jing so mong ka jong ki ba ki menut chu ban page YouTube kam tam haki komen namar ba ki bun plat ki breu ki ba kan tho te nakalian ka jonga ngakan tu kanya phi ba phim dei ban so ram so mong ya ki jing penpau ya ki jing kren ki pat ba rei to ya thala ka jong ka kam ke namar ba phidei ki nomi khat jong ki pat ba hi te phidei ban ngabet ya ka opinion jong ki pat ba ke sukhen bet kumbang ong mentan ba kito ki breu ki ba kan thok kelmar kam tam kito ki ba komen sneu le ki dei ki breu ki ba siteng krigen ki bom biang ka perkhat ka perdai namar mangaru ngalamat ngala siam yala de namar ngadon ya kan ga YouTube channel ka jonga ki bun ha ki breu ki ba komen sneu ki ba tim si tim sa rei na kalian ka jonga ngam sno mata komen sneu sito ngayat bet la ka jonga ka nga concentrate bet la ka jonga ka ngaminot ya ka jonga ka ngam pet ihiru ya kito ki breu ki ba komen sneu ngasukhen bet kito ki breu ki ba komen sneu ki dei ki breu ki ba siteng kli ki bom biang kli ki breu ki ba biken kito ki breu ki ba shu kran sneu kulma ka parthem jungi mata ngilaya nang lasta ngilaya high school ngi let jinga sengru hato ha ki jinga seng ki jongi ki hikai se ban kran sneu ban tim si tim sang ki breu kim hikai re te ngasu khen bet ya kito ki breu ki ba komen sneu kine ki breu ki ba tim si tim sang ngasu khen bet ki dei ki breu ki ba duna ka bor perkhat perdan ke ki breu ki ba be tenga kentu ya pi ki pat ba ru ba phim dei ban shu komen sneu kulmar haki video la dei ha YouTube ne ha Facebook lane ha Instagram lane ha kino ki social media phim dei ban komen sneu kulmar ban shooting sitim sang ki breu hoit pidon ne kata ka right to freedom of speech and expression rei ka claim mention de ba phin tim si tim sang ba phin kren sneu kulmar ki breu namar lada phi kren sneu em lada phi kren sneu phi tim si tim sang ki breu te da dei ki breu ki ba sneu ya phi kin IFIR kin ai pulit tagadao pin flop ma phi pin jenjar ma phi lada don ki breu ki ba ai pulit namar ba ka constitution jong ka rindie ka klem ongre ba deban kren lat lut ban kren ki tin si tin sa ka klem ongre kumta ka su ong tang ka don ka right to freedom of speech and expression ka hok ban kren bat pen tolak lut tengi deban kren beche yaki nie ki badai ken ngim dei ban shu tim si tim sang kulmare ki breu tenga kentu ya phi ki pajba ki ba page ka video ka jonga sobha ban ya burom haki komen mo om dei ban ya krasnu palat om dei ban ya kantho kulmare ki breu dei ban kren ban pen ibet kat kum kimat ki badai ke te parlok tang kine ki kentin ki jonga hakane ka por ka mamta
to ubulai un don lem dorkat pi bat un kerkhu ki kam ki jam ki jong pi ba pi jutre man kasngi khnang ba pinyo ru ya kamer ka phat ka ba kot ka ba khie bat phin man bha ha ki giang baro te kublai sibun kublai syajar ngu ngin saya siam biang haki bai bat ki video